Kajingmi kajingkan thought now President ka Voice of the People Party uba Arden Miller basayoman dang ha kini ki khendiat banai ki baladam ubala kenno baki MDC ka Khasi Hills Autonomous District Council ki longkom ki dawai ki bala kutpor kala penlong yo Deputy Chief Executive Member ka KHADC uba pensngan Syiem ban ong baki dawai ki bala kutpor ru ki long ki babha ladan nang bandi. Kani kejingkran uba pensngan kalami hadian kejingla ban pensange ya ka order jong ka division bench ka Meghalaya High Court ka batmu ban slot ya ka Atiar bisar ka Council Court. Ulaong bakamlong ka babaha ban kran club na perkhat namar ba ka samay tray kam ka KHADC kalong sansnam bat ka bala ru ban penjalan sasisnam Lada don kinong rim ki babyang. Pi jingri kani ngan nisut hu pi. Kani ka kes Supreme Court bidang initiate tang kumba arbanai lai banai menta. Kamur ka hap ha ini expiry term. Dia ka pukut ngasnu ba kalong penban ka jingker khu. Ka jingede bat ka judiciary ka bishar po ka di sa Council Court ka jogi. Tinadong ong epi kamlong ka babaha kanu bansu ong long klem da perkhat na baro kiliam. Namar baling ong gumta. Let's say haini temi barit iba ilalai mo taga sansnya ina persyang ban le bun ki ke te Lada agaju ko pon ngasuan onggal along gajingker kupen ban na kalian nomor gum kani ka bangi wanda abyang ka bor jongki di Council ko kali kadai gawi achievement tena so ban ong ba idon ni ki ha mo ka por badun kam te bar kini ki tablet ki bomda lar kam dadi ki ton ni gaji mentoy ladang inang ban di mo tenre dangin nang tekam tenata ngasumun ong ba haga bukut hi compare expiry ne khamsbi ka bangsan ek adiga dinos nyang na kabanta ka interest di tujumi pidang me ni ka ketin expiry lada ong legally nganum pedian legally nomor ba ka constitution ka provision ka paragraph jo sisil ka kranshai ba sansnam ka digatem la ban extend sa sisnam Lada don ki daw ki de norim ki babiang dengan ngai ba governor ka DCA batui ki wei la se ki Lada study ki iga ground jungi tengah semua ban ong legally ndi expiry abre ong adin riusnam ban ban tengah thai kata te kamnong shu ta expiry kalong illegal. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya